Khun u briew ba me wan khmih ïa u, naba me la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Kata ka dei ka kyrdan ka jong nga bad jong phi ki paidbah. Balei ba ngi ïa jied tad dor ïa la ka long rynïeng? Ngi pynhiar dor ïa ka long briew man briew ka jong. O babu, phi ïeng election, phi ïalap election khlem pisa te ym long phi. Namar ki ong por election ka pisa ka kren briew. Kren kein bad kata ka pisa kaba nga buh halor miej. Ïathuh ïa ka jingeh ka jong phi. Ïathuh ba leit PHC, leit CHC, leit sub center, ym ju don ei ei ruh em. Halor jong kata ka miej bad nga shong noh. Ki ong kumno ïa nga, ai babu, balei phi shong? Balei phim kren shuh? Ong mynno ngan kren? Ong ma nga, nga ong ma phi ba ka pisa ka kren briew. Ngan ai iwei i nuksa shuwa ba ngan shong. Ha ka por ba nga ïalap election, hangtei por ba nga ïeng nangtei napoh Umsning constituency, don ki briew kiba ong ïa nga kumno. Ki ong, o babu, phi ïeng election, phi ïalap election khlem pisa te ym long phi. Namar ki ong por election ka pisa ka kren briew. Ong kumta se. Nga ong ka pisa ka kren briew, te shiphang nga la sngew sha ïong kata. Mo, ka pisa ka kren briew. Te nga leh kumno, nga sei ka pisa kum nga sei mynta. Nga sei ka pisa. Nga buh ïa kata ka pisa halor miej bad nga shong noh. Nga sei ka pisa, nga buh ïa ka pisa ha kata ka halor jong kata ka miej bad nga shong noh. Ki ong kumno ïa nga, ai babu, balei phi shong? Balei phim kren shuh? Ong mynno ngan kren? Ong ma nga, nga ong ma phi ba ka pisa ka kren briew. Phi ong pisa ka kren briew, te ngan leh shuh ba ngan kren. Nga te nga kynmaw U Blei u ai tang ha u briew. U la thaw ïa u ka dur ka jong u hi. Mo, ban kren, ban don ka bor pyrkhat, ka bor sngewthuh bad kumta ter ter. Te phi ong pisa ka kren briew, te ïa kren kein bad kata ka pisa kaba nga buh halor miej. Ïathuh ïa ka jingeh ka jong phi. Ïathuh ba leit PHC, leit CHC, leit sub center, ym ju don ei ei ruh em. Ïathuh ba ki skul sorkar tang shu slap la ïoh shuti. Ha? Uwei u nonghikai, hikai naduh klas 1 haduh klas 5 ki LP school. Mo? Te ïathuh ka surok kam biang. O, ngi la pynmih kane ka mar rep, ynda poi hapoh ïew shah khñiot. Ngi ri jingri. U ba nabar u batai ïa ka dor ka mur ka jong ngi. Ïathuh ha kata ka pisa. Mo? Te nga ong kynmaw. Te hangne kein ba ngin sngewthuh. Nga ong wat die tad dor ïa ka long rynïeng ka jong phi. Kynmaw ba u Syiem David u ong, ong ïa ki kyntien ha ka jingrwai Salm, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Naba me la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Kata ka dei ka kyrdan ka jong nga bad jong phi ki paidbah. Balei ba ngi ïa die tad dor ïa la ka long rynïeng? Ngi pynhiar dor ïa ka long briew man briew ka jong ngi. Hato, kynmaw i Bah Ardent shi ong, ngi kham tad ma ngi ban ïa ka blang ka masi ka sniang ka han. Mo? Dei ne ym dei? Ha? Kynmaw ngi long kiba kordor. Wat shah pynbieit ki paralok. Bat ïa la ka jong kata ka jinglong kaba kordor, ka jinglong kyrpang kum kita ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei.